Kandai kasien ka baningkong ka baki pajba ka jela kin yo ban pej dala kikmat ka ka baki pulit kile yo drugs. Uba kila yo ban kurup na kinong khai hakis nembala lej badru aki kindiat por. Kumba ka pahui ki pulit kidig blasha kan thok ba ka bay day bat kani ka benta namarjan man baka don ka jingyo kurup drugs. Ki pajba kim jula ban yo ipat bayu ba kurup she ki pulit kibo. Ha khandai terik unai weng arajara pulai ka tanat pulit jong ki district pa per ki bahaba pok eastern range jonga jila Meghalaya kaba kanthop na Khasi bat Jaiñtia hills kilaya Lumlang ha star cement factory kaba don ha Lumshnong east Jaiñtia hills ban Thang do no yaw drugs balasha Kurup hakini gisnam baladam hakatega sngi ki bladon hakatega jaka ki kanthop na do ki investigating officers ki IO ki SP additional SP jongi district ba per par kumjo UDIG jonga eastern range Davis NR marak balayo ya ka jingwan sakhi jong ka VDP ka bana nongstan ka blaseng house nem arajar kat khandai na ka benta banya khun yo drugs tar hado bo pini kene khubor umpala ban tip halor ka jingdon jong drugs uba an Thang namar ki pulit kidang Lumlang yamenta par halor ka khubor ka bomnya ngin haban up ya ka jingpen bana na ka tanat pulit